jing dumujang blessina mukim bat ki inga sem chunki. Semjir wai sedang mas Bakhuid nomor lai spa lai kukenta. Kumbalik keskesyawan, iawan syamikopa, iawan Sngi kumpoli ujung kajingpa, syaduan jung mikutrai, tajing men badakar wai, majing iwanai. Kohiman ko para haga nega Sngi ka balang ka ken mau burom ya ga jingaiti ya ka Maria te suti haga temple tongin duai lemba ka jingya asylum janga Maria te suti naga binda ki jing tumu baper ka jungi giduai ro naga binda bahar ki kina school badang don hapadengi exam bakin ya ga jingai ka jingkar ko halo jungi giduai naga binda ki bapang ki bashitam duai kerpang na binda ki batia ki hospital but ki jing tumu baper ka junki but kum juri yangi ha kerteng opa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. Ka jinga e jungo trai jungi u Jesus Christ but ka jingi jungo Palei lem but ka jinga sulok jungo men sim Bakhuid kindon rengka but pi baro tongit sangech por ban kuslai halaka men sim jungi halar ki pop baro nginang duai naga binda ka jing light luit na bar ka jing jai thu ne kino ki jing long ka bakhang lat ingi bania jan bar jisu tongin duai lemba ka jing asylum janga Maria te suti kumbala it yakasha ka temple ba mangiru ngidon kata ka jing kwa bania jan bar jisu basong basa bakarku ingi lemba ka jing mane jungi Jisu bait map yangi sait khud yangi naki pop baro bangin dup laban jan bat me nga pala how blade badan por baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibud e dagi jim parkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palat junga dagi jingle palat junga dagi jingle palat bakrao e junga namar kata karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka te isoti ya ki angel bat kiri koi badia pi ko himen ko para banduwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sune yangi badandala map igi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jekut Amen. Try can rako play yangi. Try can rako play yangi. Cristo mako Cristo rako no penim jongi penim yangi. Try can rako play yangi. Try can rako play yangi. Cristo mako Cristo rako no penim jongi penim yangi. to nginia duwai ngiduai lembaga jinga asylum jaga Maria te isoti naga binda ki jing dumu shime jangi banginang yoga jing ai ban im haga jingim Bakhuid ngiduai naga binda ka suka sign jaga parthe ngiduai naga binda ki kina school baro ke bathoy ki exam ba per ki junki ngiduai naga binda ki bapang ki bashitam ngiduai naga binda baro ka jinga e ka bangi trang haga jingim jangi
to ai ngi kerpart ko trai lempa ka jingya side lem janga Maria te soti Bakhuid tam ba yangi kibarake yaga jingkan mau badon burom yaka yan shemru bangilong kibabit benyopediang na ka jingdap kerhai janga jinga e jame dautrai jangi Jesu Kristu kun jame ubaim bad sansha rengkat badme haga jingalong kawe jangamen kuin ublay genom la genom Amen. Kachung Palei naga kitab Sekaria kalanong baar kot spel ter tu kabakat lai. Turwai baturi sa kukun kan thai kasiyon na bakmi ngawan mat ngan syong hapteng syong pi uong utrai. Tibun ba kijat penriu kinwan ban penyeso eladi ha utrai kata kasngi bat kin salong kipat syonga. Ngan sa syong hapteng syong pi bat pensatip pa utrai kipat ulapa enga syapi. Pat utrai unsayo pateng ya ka Juda kum kanong kanti chung u hala kari Bakhuid pat unsajit piang ya ka Jerusalem. Sengap char kukun benriu baro akmat utrai na ba ulami na kajaka syong Bakhuid chung u kaktin chung utrai. Isang mo iyaw Palei. Anong bar arspa niyo kusap. Arspa niyo kusap. Mesim jungayu try gaya risa gag menu play unom peni junga na bau I shakri mari jongu ben rukin kod yang akabla
bat kito kiba sumariaka. Hallelujah. Utrai undon reng ka bat pim. Kabat piru. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews. Kaburang mamigusay. Kadbaw Jesu udang kren hagipait ba. Kakami bat ki himmen para jangu. Kilaya iyang habar kiying. Kipa yatu bakikwa ban kren badu. Uwe na kipait ba, ulayatu yawu, kakami bat ki himmen ki para jome, ki don habar, bat ki kwa banye kren badme. Henry ula jibab ya utau buryo, balayatu yawu, mano kakami jonga, bat mano ki himmen ki para jonga. Te enda ula kaner yala kakti shalaki sinran, hu ong, kini kilong kakami jonga, bat ki himmen ki para jonga. Jaro bale ya ka mon jong upa jonga. Uba habening ulong upara. Bat ka para. Bat ka kami jonga. Ka gospel jong utrai. Kachingaro ya mego Chris. Ko himmen ko para bid hautrai Jesus Christ minta ka Sngi kabalang ka reke ya ka Sngi kin mau jong ka jingaiti ya ka Maria shaka temple katkum ka dustur jongi ju ki shait bu ya ki kina shaka temple barlemba ka jimpe jongi lindo bad ki rabai ban hikai yaki yaga jingto Bakhuid ban hikai yaki aka kor ka burom bakilang ki bariu balai haka ju ka dur kala dondro yaki jingkerpang yaki kinna kinde ki basmai balong teisoti baroshi jingim bat kumbangi bu yaki riniam lese kumba ngi pa yaki balong riniam ki shaidon kane ka dustur katkum kane ka dustur niam jonki ka Maria teisotiru kalayolad balei saha ka temple bad lemba ka jimpe jongilinto bad ka kami ki pa jonka u Joachim bad Hannah kila terwa yaka shaka temple bad ka Maria teisoti katkum ka jingong bad ka jingi kai jongi dustur ki culture jongi ju ngiyoi ba ka Maria teisoti nadu badang kina kalasmai bad kala trangru banyaine bad imbarosh jingim haga jinglong soti bad kat kaneka jingrakhe Sngi burom jonga jingaiti ya ka Maria shaka temple ka ailad yangi ban puson kindiat halor ka jingim jongiru ka jingaiti yalade shaka temple jingaiti haga temple bad ka temple kalongru ka binta kaba kongsan jonga jingim jongi iwai pa iwai but ngidon kam ban yirshirhem ya ke temple bale temple kalong ka jaka shong jongu balai but de lemba kaneka jing sautu jongi ngilaban impura ya ke jingim rengkat badutrai but haba ngi puson halor kaneka jingaiti ya ka Maria teisoti shaka temple ka yarak yangi ban puson kindiyat shapanga jinglong janga Maria teisoti ban ngitip ka Maria teisoti kalalong ka kinde kabalayopidiyang ya ujisu haka jingim janga bad kabam mut ka Maria teisoti yalade ka kalalong ka temple jangutrai namar kumba ong o Paulus Bakhuid haka shiti jongu shaki korind ngi pule yakane ba pimtip mo ba pelong ka temple jongu balai hangne ka Maria teisoti kala leitrung shaka temple kala sa haka temple
kala im hake temple da ka ba puson ya ka tinu balai kala im hake temple da ka ba nang ban shashkor ya ka sur changa balai kata ka mod ya ka jingim changa maria teisoti hake temple kala pinmlin ya ka bad ka sur changa balai namar ngalade ong hake temple ki shaiti kai ya ki kinna banang pule ya ka bible ban puson ya ka bible ya kam dame na ka jingto Bakhuid but ki shait hi kairu ya jimbatai shapangi jingto Bakhuid kabamot baro shi jingim janga maria teisoti kum kinna kente kalamlin ba ya ka sur jongo bale ha ka puson ya ka tinu bale te habalong kumta kalalong ka basuk ya ka haba uangel utrai ulawan ban penbana haka shapanga kubor jongo bale but kalala ban sautu bade ka sur jongo bale namar kalalong ka kinna kente kabalam mlin ya ka sur jongo bale kabalong kabas shashkor ya ka sur jongo bale but namar ka jingsha hi kai ha ka temple kane kapalong ya ka ban pidian suk ya ka kubor baba ha ka jingim jangka baka kloiru balong ka temple jongo trai ha ka ba shong ha ka temple ha ka ba sa ha ka temple kalayo kata ka jimlin balong ka temple jongo bale balong ka ba ya ujisu ha ka jingim jangka ha ka jingim jongiru ngila ban ring jimut na kane ka jimpuson shapangka jingaiti ya ka maria teisoti shaka temple namar bale mangiru lada ngi jan badu jisu shaka temple jongo trai shaka yimane jongi shaka jimpuson ya ka tenu trai kan pinmli ni ngiru ban ya jan badu trai ban longe temple jongo trai namar bale mangi iveipa iveiru ngilonge temple jongo trai temple jongo bale namar umensiam Bakhuid ushong usa hapo jongi bad ngidon hapo jongi ujisu te kaneka jingya jan jongi kana penjanai shushu yangi kumbala penjanai ya kamaria teisoti banlong kibaba ya ujisu banlong kiba im renkat badu jisu manga kerlip mat kumba ongu France disease Bakhuid namaru France disease Bakhuid hu hikai yangi kumno ban im renkat badu jisu ushait barabor wong live Jesus te kumno ngilaban im jisu kumno ngilaban im renkat badu jisu kade lemba ka jimpin mlin ya ka sur jonga ble jimpin mlin ya ka jinglong uble ha po jongi bad ka jingya jan jongi bad na ka binta jongi kane ka binta kadang urlong kata sin ngi pediang yau jisu ha ka yukirish Bakhuid kata sin ngi jan bad ka sacrament ngi dang pin mlin bad ngi dang pelong ya la deru ke temple jongo trai bad ka jimpediang yau jisu ha ka yukirish Bakhuid kadang penjana ya ka jingem jongi kadang pen kantang ya ka jingem jongi bad ha ka gospel min da kas ngi yus ngo ka maria teisoti renkat bad ki himmen ki para jongo jisu kila wan wad yau jisu kabamot maria teisoti kamju sange ban wad yau jisu kamju sange ban shashkor yau jisu kamju sange ban kongu yau jisu kayai kongu kayai wad kayai shashkor eka sur chonga bale kane ka pelong eka banyaine barabor ha ka jinglong temple jongo bale bad minta ha ka jingim jongiro ladang ngidon hapo jongi kane ka jingtrang ban im ya ka jingim bajanai ngide banyai shashkor yau bale ngide banyai wad yau bale ngide banyai trang yau bale ngide banyai sa badu bale kane ka jinglong kan pelong yang ngiru banlong kum ga maria teisoti but maria teisoti barabor kalong nuksa yangi kumno ngila ban penjana ka jingim bad ka maria kum ga kami jongo bale kap kadau hangi pe nga ngala saha ka temple kikimi ki pa kilaiti penkantang yanga sha ka temple ba lemba kane ka jinglong ngaru ngakalang ka temple jongo trai bahakaba nga wanra happy ya ujisu kane kalonga jimmod bangi iwei paiwe ni deben im ha kane ka jingkot jongu jisu ban im barabor badu im renkat badu jisu ujisu ude bandon habangi leitre ujisu ude bandon batni haba ngi lei jingle
Ujisu ude bandon bat ngi habangi pule ngi puti habangi lay school. Ujisu ude bandon rengkat bat ngi habangi bam ngi di habangi kren ngi kana kaba ngi le kano ka kam. Ay ujisu ulong uba pura haga jingim jongi ban perlong yangi ke tembul jongutrai kumba ka maria te suti kala kalalong. Jisu beid karku kardo yangi pensle yangi bangindup la ban kalalong ke tembul jongutrai bangindup la banaiti yalade pura man ka kelip mat kramba ka bor jome kan traikam hapo jongi bamen im rangkat batngi bangilong kum ka maria te suti baba yame man ka kelip ma jonga jingim jongi enyaro yau trai Jesus Christ thangin plai ka jinge ka jongi nganget hau blai pa badon por baro unong tau ka beneng bat ka kindo bad hau Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna men siem Bakhuid yau bala kana ka Maria te suti bala shale bein hapo Pontius Pilatus la sana arpana yabu la yap la tep yabu la kiyasha ki bayab haga Sngi ka Palei la mi pat na ki bayab la kiyo shabanin ushang shikamon Palei upa badon bor baro nang da unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayab nganget hau men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingyasila ki rikoid haga jimap igi pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen. Lai spa busa. Toya duai ko himen ko para baga jingkhinia jonga ba jompi khallong ka ba priang khon ha ublai upa badon bor baro Trai pineng jingknya nek ti jongpi nakamta ka jingro ka buram ka kerteng jongu ka jimantoy yangi pada ka balang Bakhuid jongu baro ka wei khadba ngi kin mau buram ya ka kami ukun jame ha kane ka Sngi kin mau jonga jingaiti ya ka shaka temple ngi karpart ko trai ba ka jing trawa jong kane ga jingkhinia khanla da ka jing pahu jong jinga e jame kan pin poi yangi shaka jing janai kum ka jing trawa bam chikut hame da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rengkad bat pim Rengka bapir. to kintiu yala ki donut Ikan tiu ki shau. tongin aingu ya utrai ublei jangim Rashong hok bat katay. dashisha kalong kabashong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka ban aingu yame kokin rat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut bat ban yero bat ban kerku bat ban pendon buram ya ka kerteng jame ha kane ka Sngi buram janga jingaiti ya ka Maria teisoti shaka temple ka teisoti bala kerku teisoti junam kaba da ka jingka surngiu jongmen siam Bakhuid kalapun ya ukun bala ka marwe jame but kalam da duno ya ka buram janga jinglong soti kalaka na ka binda ka perte
yaga jingshai bam chikut utrai jangi Jesus Christ lemba jangu ki angel ki aro yaka burom jame ki hima ki dem mane but ki bor ki kinyu hakama jame ka bening but ki bor ka bening but ki sarapim bala karku ki amane rengkhan da ka jingkamen ngi karpad ai bagi sur jangi ru kinia so but ka jangki kat bangi pen bana da ka jingya ro basnge verit Bakhuid, Bakhuid, utrai pleki paron, neng perate sawada kaburam jongme. Osana, Osana, dorwa you plesha jong. Osana, you plejuno. Roy bawan agak tertentu try neng percaya sawada kaburam jome Osana Osana dorma you plesha jom Osana you plejuno Kohimen ko para Hagane ka por ka bakin tang tam. Tongin trang balong ke temple jungo Palei. Ai bau men siem Bakhuid unam wan khiar halo jungi baro kumba ka maria te suti kala yo pidiang ya umen siem Bakhuid haga jingim jungka balong ke temple jungo Chris. But hagane ke lepmat ngiru nginang IT yalade shau jisu. Bawun trai kam hapo jungi un pen jana yangi un pen kantang yangi lemba ka jingwan khia jung men siem Bakhuid halo jungi but kum juru halor kene ke jing tarwa Bakhuid jangi dashisha melongo Bakhuid ko trai katemei jang ka jing Bakhuid barong namar ka tangi kar padye me to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ka umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi u Jesus Christ haka por bala dino yevu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yeme ula kedia yevu badalai halage senran u ong to shim batobam nakane pi barro Namar kane kalong ka med janga ya ka bainaiti na ka benda jumpi. Hakaju ke rekomenda la layabam ula shimya ka kuri. Bada ka baingu biang yame ulaha yaka halage senran u ong. Tu shim batu di na kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang bate mai bad bam jikut. Ya ka bayan pen mi naga benda jumpi. Bad naga benda ki babon. Naga benda ka jimap yaki pop. Tole yakane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jangu Chris. Ta pen Bakhuid yangi. Pen Bakhuid yaki men siem hadim pen Bakhuid. Pen Bakhuid pen kia yaki bapang gi bashitam. Yada yangi nau bamen naki kalam. Ka jingmaya jangka jinget Kata sin bangi bam yune upu bangi di nakane kakuri gipen blaka jing yap jong ni kutrai taladu menwa Namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim
Padia kakuri janga jimpenim. Ngida aing waidem namar melanyu yangi kibabit banya hakama jamme barban shakriya me. Da kabas ngeverit ngi karpadia me. Bangi kibayo binda hakamet bagas namu Chris nginlong kibala penyat lekawe da umen siyem Bakhuid. Taken mau kotraya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte. Bato penjana yaka haka jingir rengat badu Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvin Bishop jangi but baru ki lingdo but ki riniam. Taken mau lemro yaki himmen ki para shinrang but kinde kibala yotia daka bakurmen yaga jimmi pat. Badia baru ki bala kalat no haga jingis ne jamme top diang yaki shaga jingshai ka kamat jamme. To isane yangi barangi karpadia me barenkat but kamaria te soti Bakhuid ka kami jangoble. Ujasa Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis de Sales Bakhuid. But baru ki rikuid ki bela pensavaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yobindale maga jingim bam jekut. But bangini ro but pendon buramia me da ukun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu. Kanlong hamayu blayupa badon bor. Haka jingelong kawe jungamen sim Bakhuid. Baro kaburam bat ka jingero. Junom la junom. Amen. Ko himmen ko para. Tongin tuwai kumbau jisu lahi kai yangi. Nagabinda baro ka jingdon kam jangi. Baka bor jisu nang pau hangi. Kam dame hakikina baro ki baron haprengi exam. Pat kum juru nagabinda baro ki bapang ki bashitong ki bansawan minda kasngi nagabinda ka healing service shibit ba kinang iomar yaga jingiru Chris koppa jungim ba habening kalonga Bakhuid ka kerteng jome kanwan ga hima jome kalonga mon jome ha kindau kumba habene to ayangi minda ga jimbam jungi ka bahala kasngi badamap yangi kringkang jungi kumbangi rungi map ikabeles niu yangi padwa delam yangi shaga jimpan shoy Henry to Palei yangi naga basiniu. To Palei yangi kerpat kotrai naga jing siniu baro. Haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haga sngi jangi. Kramba daga jingarap ga jingis ne jamme. Ngi light bara bo naga pop. Banginyo jingada naga jing jinjar baro. Kat bangi dang ap keme linti yaga jingermen Bakhuid. But ka jingwan pa junganom penim jangi u Jesus Christ. Nomar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram junom la junom. Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme bad haga jing spoon jamme to ai haka yaga jingsuk bad ka jinget le kawe katkum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon barabo renka bat pim Renka bat pim. dap daga jingido Kristong in yaing markeliam. Ko kun lang bro jong ublay me bakit aki pop ka bete do siao sen hey yangi ko kun lang bro jong ublay me bakit aki pop ka bete Hakami ukun lam rot jung oblay. Hakami bakit naga pop jung parte. Sukito ki bala kor shaga jinga wai jung ukun lam rot. Bukan rat kamu baju hok memandrum po kaying junga. Dai shangda kecil mesin junga kasyahi. Kamet bakas nam jung Chris kan ringa shaga jinga pam jikut. Amen.
Sungis nungo yamegi alo yamegi mane yame namar ka jingir spoon jame ko jusubayit mela wanrung hapoga do nur kamen siyam jangi par mela pen khanang yangi daga janga e janga bane ko jisu pa mela pelong yangi ke temple jame kumba mela pelong ya kamaria teisati ke temple Bakhuid jame jisubayit karko kardo yangi pen gandang ya kamet kapar jangi pen gandang ya kamen siyam jangi pen gandang ya ke jimbo jimbar ka jangi pen gandang ya ki inga sem chungi baro kawai pen gandang ya ki jingdomo chungi baro ai boringi ko jisu kner lagati jame halo chungi bar pen koi ben khia yangi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 tong in nia duwai enda la pelong yangi kinangyo binda haga jing sius pa bam jikut ngi karpart kotrai bamangi ki bakin mau buram yaka kami jongo kun jame ngin snow krau haga jimpura ka jinga e jame bangiyo mahat yaka jingya roy janga kam jimpenim da ukris utrai jangim utrai undon rain ka bat pim blay badan bor baron karkoyapi uppa barukhon baru mensim Bakhuid Amen. Ya lesuk ban pen bana ka kubar babah jang utrai daga jingim ka jompim. Isongo yauple. Arspa nripukundai. Arspa nripukundai.
tau pa berkun mensim Bakhuid baralong ba menengkong simta barabot senam amin Gordon kitam jong Jisu Gordon matlam jong Kamaria Tuan Taïew Yenyaro yutra Yesus Kristus senam amin